Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Like, we can't stay here whole day. We can't stay here whole night. Ha class, ngi don ha class baroh shi sngi, ngin peit ki pulit don shabar. Kumno ki phi sngew ki khynnah jong ngi, ka mental health jong ngi, ngin ong kumno ngin lah ban concentrate ha class. Hooid, ngi kynthei, to sa, kata ngi la shong baroh shi sngi mo. Hangne, hangne ngi la don hangne. La don mynstep. Kine ki pulit ki nong hangne kaei, what is the, ïa ba ngi ïoh ki khynnah, to sorry, so bha ban phah ïa kine, but then in the future also if this kind of situation arise, please don't. We are trying to defuse the situation. My only request is Ka jingïapyni nia hapdeng ki samla pule ka NEHU bad ki magistrate ka la neh kumba shi kynta tam, bad haduh mynta ruh kane ka jingïapyni nia ka dang ïai bteng. Ki samla pule kim shah ïatdot ba ki pulit kin don hapoh ka campus jong ka NEHU bad ki kyrpad ïa ki magistrate ba kin phah noh ïa ki shabar jong ka gate. Ha kane ka jingïapyni nia la ïohsngew ba kawei na ki samla pule ka la ong ba ka jingdon ki pulit ka ktah ruh ïa ka bor pyrkhat jong ki samla, namar ba lada ki shong hapoh kamra klas bad peit shabar, ka jingmut jingpyrkhat jong ki ka la ktah ban ïohi ïa ki pulit. Please do it fast, sir. It's very urgent, sir. How long, sir, you will take to communicate? Look, sir, our students are stuck here. So we cannot stay here a whole night. We can't stay here whole day. We can't stay here whole night. Ha class, ngi don ha class baroh shi sngi, ngin peit ki pulit don shabar. Kumno ki phi sngew ki khynnah jong ngi, ka mental health jong ngi, ngin ong kumno ngin lah ban concentrate ha class. Hooid, ngi kynthei, to sa, kata ngi la shong baroh shi sngi mo. Hangne, hangne ngi la don hangne. La don mynstep. Kine ki pulit ki nong hangne kaei, what is the, ïa ba ngi ïoh ki khynnah, to sorry, so bha ban phah ïa kine, but then in the future also if this kind of situation arise, please don't. We are trying to defuse the situation. My only request is Out person. You have entered our home forcefully, sir. And now we have locked our home's door. This door will open until unless you guys leave, sir. It's our humble request, sir, that please move out the campus. Stay outside the gate. It's fine, sir. If anything happens, you can come inside. But not now, sir. Please. Just pass on this message. At least this thing you can do now, sir. We have passed it. We passed it on. Sir, please do something. For how long, sir? Will we have to wait till 12 a.m., sir? I hope not. If you hope not, then make it easy fast, no? Please, sir. Our voice also matters. Students matters a lot, sir. And I know if I say something now, then I'll be like repeating myself. It's been more than an hour now, sir. Persons are being deployed in the name of safety and security of the campus. Sir, teachers are only one faction of the campus, sir. We have non-teaching staff, we have students. Students, almost 5,000 students are staying here, sir. Is the state government not thinking about the students? Are there any other representatives of faculty here? Sir, kam dei shuh ka por ban shu discuss palat. We've come on the ground from the magisterial side. We've come on the ground and we've also sent a message upstairs that it's actually things are under control. Maybe under control. Things are not there. No, there is no control, sir. Please pass on a real message to them. As in, there's no issue of law and order. That's what I meant. No, please don't take my words again. And that's like there's no issue like where like there's a, you know, like, requirement of police forces. Like, yeah. There's no requirement. So we've communicated that, and we've communicated the apprehension of the students also. So let's just wait. Naduh mynne 4 baje, sir. Naduh mynne. Naduh 4 baje kata jing communication. Te ha ka ban kong eh, ngi kum ki student, mar shu mih napoh department. Haba ngi ïaid mih na department, ngi ïaid ki surok, te ngi shu ïohi ki pulit ki don hangne hangta hangne, te ki ïaid mo. Te ngi poi hangte ha gate 3 ruh, te ngi i nangta na jngai i shi group ki pulit la don hangne. Te ngi wan nangta hangne ngi ong ani balei mo katne katne, hadien tu pat ngi ong oh kine ki wan ap ïa ngi ki student hangne ba don ka jingjia hangne. Te hadien katu pat ki ong ïa ngi ba, oh, ba jia kata ba ki hap ban wan hangne ban don kata ban ba don kata ka jing, ba kan sa jia kata ka riot hangne mo. Te hadien kata pat ngi ong ïa ki balei katne katne haba ngi kum ki student ngi mih na class ngi wan hangne, ki don kiba leit sha library, ki don leit shaei shaei. Te balei katne katne eh hato kata ka jingjia hangne ba shah shoh ïa i nonghikai jong ngi. To kata ngi condemn mo ïa kata ka jingjia hangta mo. Lada phi wan hangne to wan kem leh kata ka investigation jong phi, leh kata kaba phi dei ban leh, ngim khang ïa kata. Tang ba katne katne kata ka, kita ki CRF, ki CRP, ha, CRP, ha. Bad ki police mo. CRP, ki wan hangne, ha. Ki SF10 ruh ki wan hangne katne katne, hato kata ka long safe mo ïa ngi. Haba ngi ïaid hangne kylleng kylleng, ki security guard jong ngi ruh ki don. Man ka sngi ngi ïaid, ngi ïaid teng teng ïaid marwei ruh, ngi khamtam ngi kum ki kynthei mo teng teng ïaid 7 baje, 8 baje ngi ïaid hangne marwei marwei. Hynrei mynta pyrkhat la 7 baje. Kat kane kane hato ngi long safe mo ngi la ngi ïaid shatei shatei, khamtam kitu bym don kitei ki street light kine kiei kiei, hato ngi long safe mo. Sa kawei ruh ki don kitu ki member kiba, tang kitu ki pulit kiba leh ka investigation ki lah ban rung shapoh. Hynrei ym dei kat kane kane haduh 150, 150 ngut ki pulit. Ar trok lai trok ki wan. Nangta bad ki lathi de ba ki wan, bad ki suloi de, ka mut aïu kita ka pitrik ka jingkhein jong ki em ïa ngi. Kim dei kum ki khynnah, ngi long kum ki terrorist. Ngi thep ïa ki kopi. Tang tang ngi wan ngi mih sha ïing, na ïing ki ong ïa ngi sa leit sa poi suk, sa wan biang sha ïing. Te haba jia kumne ka mut ba ki mut kumba ki tharai sniew em ïa ngi ki khynnah. Pulit mo kiba kim khlem phong uniform mo, ki shu wan civil dress. Civil dress, te ki shu wan tan beit ïa ki khynnah kumtu, bad ki la drop ïa ki pat hatei hapoh gate 5. Ynda ki la pynhap ïa ki hatei ki ong o ba ngi bakla. Ba ngi bakla. Te hato kata ka long mo ban shu bakla ban shu kem, hato kata kam ktah ïa kata ka mental health jong ngi. Hato ki khynnah kin sngew kumno, ki paralok jong itu i khynnah kin sngew kumno, kin ong kumno ïa ki itu i khynnah bapli mo. Te ta ka daw ngi condemn ïa kata ka jingleh jong kine ki pulit, bad ki pulit ruh artat, ha, ki wan ki ïaid ïa ki hostel kynthei. Te ka mut aïu kata ba kin wan ïaid ïa ki hostel kynthei? Ka kam don ei ei ruh em ïa ki hostel kynthei ba phin shu wan ïaid, ki kynthei, ki khynnah kynthei ki don ka jingsngew ba kim nud shuh ban mih na hostel, ki tieng ban mih na library ruh, kim nud ruh ki khynnah bapli kynthei. Ki ong ba balei ki shu wan ki pulit. Ki tieng ma ki namar balei ki nang mut ba ma ki ruh kin shah suspect kein. Te ma ngi ngim sngewtynnat kum kane ka jait, haba ka akor jong ki khynnah ruh ngi ïaid, kita ki pulit ki bud nadien jong ngi, hato kata ka long mo? Kata kam buh jingtieng, kam buh jingma ïa ngi. Haba kane ka dei ka university, ka dei ban long peaceful, ka dei ban long jai jai, ka dei ban long ngi lah ban leh katba mon ban ïaid shane shatai khlem jingtieng. Te haba ki bud dien kumta hato kam buh jingeh, kam buh jingma ïa ngi. Ba what if ïa ngi ruh ngin kem, kin pynhap ïa ngi shiteng lynti, kin ong ma ngi bakla, ba ngim dei kita ki suspect.